Minta kasi kahitu sengkimi kelayo banya kendo bat ajing thawa syau CM halar ka jingmi jang kedrum kenram hapo jang kahima melim. Presiden kaseng uba dan bak dekar ulaong bagajiwan ni jangki sa district council kalong bandawai ka jingde inquiry ha kabayadai bat kibabun ki jirwat hapo kahima melim kamtam ha kabayadai bat ka jingyo lum pisa ki HADC kabatang laiklur na kabenta usnem arjar arusan arjar arunrio. Agasi nakalian juga hito sengkeme nilawan boy kani ka dorkas dan chief executive member CM juga hasi James Autonomous District Council habayadei bangai kani ka shiti dan ni ka bani dawa ban inquiry kani ban pocket habayadei ban kani ka jingmi kani ka kendram hapo ka himamlem kamtam dang shit hadin bani iba ka District Council kala suspend yo skim jongka himamlem ni so dei ban wan shapot District Council ban dawa shushu ban le ka inquiry nang ban lap bun ki jerwit jerwat ijing ya tungko bat ka himamlem kamtam habe dei bat ka jingmi na ka wi ka bakong bat ki ka jingmi kan dei ka ba like ka dei like lord system jong arsan arprio te hakani gishti nila kran daga bashay bat nila kumpauru ni kun hajar jongga himamlem nimso ya hab bakan ongkat ka himamlem kin yo ya kata ka jing lum tang like lord ndri kai ka bani sto kan dei palat yo arto dan ni skol ni arto lord te hakani ka shithi nila instruct ru long nila ajingmut dia ka council badai ban nodi kode pentamai lani penjana ya kata ka Milliam Act and Rule nomor ba dapit pa ya ka Milliam Rules and Ship arajar nyo takren kumni ba ka dorbar ka him office jong skim hima Milliam kadai ban khot ya ka dorbar hima hangni ka ong ba at least once a year to preside by the CM lani ro deputy CM kaba hadu minta musim lakot ya kata ka dorbar hima hapo ka hima milim te kajing dawa ka jongi ban penjana yusu ya ka hima milim skim shibrul kadai namar bakam dan kata ka provision kabalada uni uskim khot ya ka dorbar ikun hajar le umno tengi sokya ya kan kan te nilawan mi bat ni la ya ai jumut ban ni la pendi ya kata ka statistik kajing kan kaba hakanong rim bo bagiyeng bongyong nyim sha nyim smo ba kandai tanglai keluar nomor la dang ipet yaki jinglum khajana ke ba rim unsa highlight tumba chi senam khandai spak khandai petai nilap ba ka jinglum khajana ka doi habdu sau paula kata hadin ba pat lo kini ki jenep ki tanat ki jing sieu yaki hi ta ki CM ki jing sieu yaki ta ki menteri kajing siu ya kata kabair neng gini intai ka poi hatu sa paula dia ini pat ding snap arku arku komot ka badang dei kio arsha pat mansiyot ho ka history kiat kabala rangi idea manswa ya kata ka jing ai ki yo ki ka poi hadu ka saw lane ki kasanla ta haba ka hadin nang tu pat ka hiar kumba siki pala kabalong marsteng kataru undal awan pat do acting scheme way te kani hi kajingle jongka ne ka isi ka bamenta ni ai ka jinero bakala nuat ban ta hakata ka reu jonga ba kilatip syai tim salia ya kata ka political career ka jongki hande ban wanra kajing baha hapo ka hima Milliam lani kata ka jingwanra hapo ka ne ka kanuksa yiki ki himaru kani ka jingle ni ai ka jinero bat ni kenturu yaki ni ba ka sti bat ni dawaru ba de ban le ka jing pokit sebabnya nang ban lak susu ya kani ka jing ya dia caka pathar kum sapu raj norwet dat nang ta habiye de bat khamtam bat kani ka pemdum ya kata ka kajna namar baros kata hi ka jing badan bi isi kibarim kila filot habiye de bat kani ka benta ka ban kendang tolong bat sekawai lu ni layak rentai sani bat kakum ka dorkasi ngila pen smoru ba ladai ban kap susu
ya ki dekat jong ka hima melim kata ya kita kin rius pangut jong ki rang ba snong hau perkat ki kon ke hanjang ki jong ki hima melim kila dei ban mi jakmat kila dei ban sufur ho ni tip shai balla da kata ka riti ko juspor ko jongi hako por barim tendre ikat kun ka juk ka bamanta ngan chu highlight kin dia perkat ni kani ka hima melim haduk menta kani ka juk jong ka IT jing sisa kila dei ban la ka jong ka website ki ban penti ba kumno ban phep ya ka tendar habi dei ba kiyo ki hat benda kita ki giat ki ba pher ki badon sapo ka hima melim Jadi ini kebajikan apa mental ada pipet jaga tendar kimjuk hot ya kata advertisement kila shui ai sob dek kemarin lagi ya kata gini sisa teng tadi ngam dak kenal spesifik ya ka snem kam baklar gede katsau katsan ka balami ka jing tap sa tendai polak ya ka kata yo mesi kapok berni hendri untuk ayo usia untuk tanglai polak kepedi kan ni ke bemlong transparansi hapo ka hima melim te ndal ale inquiry nga try bun ki bangat bun ki bedeng bentai ki bedeng ki penpencak kala bi kani sa kin sangat kata inquiry bak nga kermen hakane ka isi ka bat mai bak kin sa rak dengkong upet ba umdi banyak nyum rei kai ka jingle bat kajingya kadenti ketika kunki an kilo ndai bang abatai stop ndai ka an ka himamilin semsem pun ka keren da basai bat nila highlight du ke commission jang ka ndai spa santri ka ba kumno la pendrung ya ka kadon kajingya kon ban pendrung ya kita ki kur ki ba pher hapo ka himamilin ba hadu mentangi i ba kakumbal nipet ya kata ka kabinet jong ka himamilin kadon tang hadu kadon kumtang kumba sana lene kapangut perkati wat hapok ka eksekutif darbar snong ru hidang don habu kita kinong mat ke bangi don khatsau ka sangut dekat ka hima melim balai tang takni ki ban yakran te balai bagi kini ki jerbat hapok ka hima melim kadai be ba la aili nadu kesang di HEC ki barim dengi kerman sekian ba kane ka isi kan ship ni kane ka jing ujor ni ba kan le ka no query ko ko gobiang ba ni salab le dia kita ki jerwat kita ki balari nadu isnem ba kane ka jing dawangi dawana du ban inquiry nadu isnem sejar na ispa na